Sa shisin pat nagaliang jongi ga Good News TV ngi ai kuble yupi baro ki ba pet ya ga program ga jongi ha ga kerteng ga jong utrai bat nong penim jongi uji sukris ngi ai ngu yu blay bana ka wei ka tayo sha ka wei pat ngi ban wan lam shapi ya ki jingi kai ling ma ga ktien ga jong blay la ni ka Bible study bat ngi ai ngu yu blay ba ka ni ka benai bat ikini kita yo ki bala dep jong ni benai ngi la yo ya ka Bible study nei ba iboten kar ko ngor kabanganget kalalong gajing kerku na kabenta jong pi baro kiba pej ya kene ka Bible study lingba jong uni ubnai bad kene ka tayo kabala dep idang pengen mau yangi syapang kumno bangin puli ya ka Bible kabanganget kanlong gajing kerku na kabenta jong pi hakaba pila ban daladi ban study lani ban puli ya ka Bible haga jing im ga jong pi kabaman na gasingi bad nganget bagini ka Bible study kaba ila ai lingba jong uni ubnai kanong ka jingkerku nakabenta jong pilang baro bat ngingit ru bagi Bible study ki bangila yo lingba jong ki weipat kita yo jong ki weipat ki benai kila long ka jingkerku nakabenta jong pi ki bapej ya kani ka channel ka jong ka Good News TV bat ngingit ru ba kanang pensan ya ka jingit ka jong pi kanang pensan ya ka jing long jing im ka bakan jaman siem kanang pen sanru ya pi kamtam e haga jing tip ya ka ktien ka jong blay bat ngani dan bat pitang ka ni ka tayo kuman beteng ye ki Bible study ki ba iba iboten ila shim lingba jong kini kitayo ki bala late no but hagani ka jan mit ru ngadon ya ka ban pen snow hapdeng jong pi ya ki kat to kat ni ki jing kai lingba jong kini ka ktien ka jong blay bala shuma bangin poi shakani ka benta tungin pendem ha ka jing duai awlay bok pa jong ibahab neng aingo yame hagani ka jan mit jong ni ka sngi ya gani ka por ka malasya na ka benta jongi ha ka bang sa sisien pat ngi la banyo sngo ya ga jingi kai le magaktian ka jomeli bagani ka Bible study kan mawi lo jong shakri kan sle yu da ka bor ka jong minsim jomi ban out ba ka way ba ka kentien ka ban mi no na ka shintur ka jong u kan yo ban long ka jingger khu na ka benta ki to baro ki papen ya gani ka program ha gani ka jan mit sngo ya ka bango na baga kerteng ka jamu jisu ngadwai amen. Ka Bible study hagani ka por kanumlong halor jong kanugo topic Henry ngala shim ya ka text lani ngala shim ya ki katu kani ki khot na ka tien ka jong blay ka bangine pej bat bangine study lang lani ngine puli lang hagani ka por bat ngine pusan lang halor jong kini ki khot bat ka benta na ka tien ka jong blay ka bangadon ya ka bangine pusan hagani ka janmien lingba jong ni ka Bible study kalong ya ka bangila ban shem na ka city ka jong Apostle Paul chekin nong room ka lenong ka ba hendrio ka khot ka ba khat ar hadu ka ba ar pulai Rome ka lenong ka hendrio ka khat ar hadu ar pulai ngan puli ki ni ka khot ban ngan puli suki kenang ba kitu gi badan ki yeng ki sem ki jong pi pila ban pe lang bat nga la rafidon ni ka Bible ki ti ki jong pi ha ka city ki chekin nong room ka nong ka hendrio ka khat ar hadu ar pulai wat ai ba ka pop na mar kata kan sensyar ha ka met ka ba yap jong pi ya ka ban ko ngu ya ka ha kita ki jingkwa jaklia jong ka lamni wat ai tino ya ki met jong pi ha ka pop kum ki atyar ka jing bam hok Henry tu ai tino ya la di how blay kum ki bala im na ki ba yap bat ya kita ki khot met jong pi how blay kum ki atyar ka hok namar ka pop kanom dan borshu alor jong pi na ba pimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jing ia kumnuti nginyay le pop na ba ngimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jing ia om kumta pimjutip bahaw ba pi tino yala di kum kimraw ya kaban ko ngu pilong kimraw ken yauta haw ba pi ko ngu laki jong ka pop siya ka jingyap lani ki jong ka jing ko ngu siya ka hok Henry tu long ka jing ngu haw blay balara pila julong kimraw ki jong ka pop Henry pila jalong ki ba ko ngu nadu ka do nuot ya kata ka dur ka jing ikai ha ka bala IT ya pi Ti bala pelat no ya pi na ka pop la penlong syakri ya pi ya ka hok nga kren ken kum ka rukam brio namar ka jing telot ka jong ka do jong pi namar kat kum ba pila IT no sisien ya kita khot met jong pi kum ki syakri ya ka bajaklia bat ya ka jing bamman sya ka banang bamman kum ta ti menta tu IT no ya kita khot met jong pi kum ki syakri ya ka hok sya ka jing pen kut namar
men ba pila long kim rau jong ka pop pila long ki ba light lu chapang ka hok ti uso ayu ba pila yo khet men kata na kita ki ru ki ba pi snow le rain men ta namar ka jingkut jong kita ki ru ka long ka jingyap ken Henry menta bala pelai no ye pi na ka pop bat bala pen long shakri ye pi how blay pio khet yo so jong pi shaka jing pen kut bat ka bakut kan long ken ka jing im bam ju kut lani kan long ka jing im bam ju kut ken namar ka bainong ka pop ka long ka jing yap Henry ka jing ai ka jong blay ka long ka jing im bam ju kut dau Chris Jisu ubau try jongi kita kilong kidukot ki banga kwa bangina pusan lingkot hakani ka janmiet lingba jong kini ka Bible study kini kidukot ki banga la puli room rio kalinong kidukot ka bakan ar do ka ba ar fulai but halor jong kini kidukot nga kwa ban kren halor jong ka wei ka phang pedeng but kata ka long na ka wei ka jinglong rao sha ka wei pat la nga bu ka ktien long wei from one slavery to the other na ka wei ka jinglong rao sha ka wei pat lara fila snap ha ya kini gid khot ki bangala pule but lara fi don ru ka Bible ka ba fi bat ek ti gi jong phi but phila ban pek byang ya kini gid khot ya ki bangala pule but phin shem ba ki don kat tu kat ni tli ki ktien ki bau Apostle Paul uyai ban ha kini gid khot but ngin shem ya kini ki south li ki ktien ki bau Apostle Paul uyai ban ha kini gid khot ka baning kong ngi shem ya ka ktien pop lani sin ha ka ktien pareng upol tang kini gid khot ki banga ngala puli utho hadu shipho sin ya ka ktien pop ka ktien hok lani ka ktien righteousness upol utho hadu san sin ka ktien IT lani ka ktien pareng ka ktien yil upol utho hadu nriu sin tang kini gid khot bat ka ktien mrau lani ka ktien slave upol utho hadu sau sin barabar kedon ka jing yai ban ya ka no ka nu ka kentien ka pen I ya ka jing don kam jong kata ka ktien kalong kum ta bat ngiru ki brio ya ka nu ka bangi snow thu ba kalong ka ba kam don kam ngi yai ban bon sin na mangi snow thu ya ka jing don kam la kalong ya ka kam la kalong ya ka ktien ka bangi kren ngi kwa ba ki brio kenda kam snow thu ki brio kenda yo bat ya ka bangi kren ngi ban bon sin bat upol ru hang ne ya kini ki saut li ki kentien uyai ban na ka wei ka khot sha ka wei pat ka ktien pop ka ktien hok ka ktien IT bat ka ktien brau bat lingba jong kini ki khot ngayo I kat bangadang puli kat bangadang pusan ye kini khot ngayo I bakidon southly ki jing yo I ki observations ki banga ngayo I habanga puli ye kini khot ban ngai ru lara phiru phile ya ka Bible study lani phi puli hi ye kini khot ngai ba phin shem kini ki ju ki jing yo I ki banga ru ngayo I habanga puli ye kini khot ki bangi ne pet lingkot ka wei hadien ka wei pan ka jing yo I ka baning kong ka bangi yo I lingba jong kini khot kalong bakani ka khot ka kren hangi ka yathu hangi bakidon tang artli ki hima bat kamdan ka hima ka balai larang ibu ka ktien nong wei ngila banong there are only two kingdoms and there is no third kingdom kidon tang artli ki hima kini ka khot ki yathu yangi kadan tang ka hima ka jong blay lani ka hima ka jong ka hok bat ka hima ka jong saitan lani ka hima ka jong ka pop but na lord gini ki hima mdan da ka wei pat ka hima ka balai don tang artli ki hima ka jong blay but ka hima ka jong saitan ka hima ka jong ka hok lani ka hima ka jong ka but ka hima ka jong ka pop but na lord nang ta nginom la banyo ka wei pat ka hima but ka bag ni shairu limba kini ki khot ka long ba hap deng jong gini ki artli ki hima kamdan ru kata ka bangila banong ka overlapping kamanya tap ka wei pat but hapdeng jo kini ki artli ki hima kamdan ru kata ka bangila banong ka no man's land mo lar filit pet shaki jaka lani ki boundary jo ki ri jo ka perthai watang hakani ka jala ka jongi haka ba ka don ka boundary hapdeng jong ka India but ka Bangladesh ngini I ba ka don ka no man's land ka jaka ka bamdei ka jong no ka ba ki plat hapdeng Henry hapdeng jong ki artli ki hima ka jong blay but ka hima ka jong saitan kamdan ka no man's land wali ong ngati nga don lang
Hakasi sondi ngadon hakahima ka jong ublay hakisngi poya ngadon hakahima ka jong ka pretay. Ginumla ban ong kumta. Nga kwa man pengen mau yapi lara pimdan hakahima ka jong ublay to tip ba pila don lupa ngan ban biang sa sisien pila don lupa hakahima ka jong soitan. Namar kamdan kanu ka balong sanpo lani 50-50 ngila banong sanpo siliang lara ngimdan hakahima ka jong ublay ngila don lupa hakahima ka jong soitan. Ka jingyo I ka baar. Lani ka observation ka baar. Ka bangila banyo I lingba jong kini kot kalong. Bahaparo ar tini kini hima. Hakahima ka jong ublay. Lani hakahima ka jong soitan. Ka jinglong ka jong I kalong. Bangi ngilong kimrao. Lara nga buo ka katiin ng way ngila banong in both these kingdoms a condition is of slave. Habaro art likini hima ka jinglong ka jongi kalong bangilong kimrao. But ya katang isya magadakot ka bakat nriyo but kumjuru hagadakot ka bakat pra. Siya ngan puli biyang hiri gadakot kat nriyo but kat pra. Pim jutip bahu ba pi IT no yala di kum kimrao ya kaban kongo pilong kimrao ken. Yaw ta hau ba pi kongo. Laki jong ka pop siya ka jingyap lani ki jong ka jing kongo siya ka hok. Kadakot ka bakat pra ko ang kumni. Di ba la pelaj no yapi nagapop la penlong syakri yapi ha kahok. La kahima ka jong soitan. Ken mau ngilong kimrao ki jong soitan. Kibale tang ya ke ke gaw soitan uong yang iban le. Henry wala bala penlaj luot yang i na kata kahima ka jong soitan. Ngimla pat bangin le kat bangimon ngilong kimrao ki jong blay kibangi hap ban le tang ya ke ka baw blay uong yang iban le. Lara kapop kadang don haka donut ke jongi. Kamut bau soitan udang sensarya ke jing im jongi. Ngidang long kim rau ke jong soitan. Ngidang le eki ke bau soitan uong yang iban le. Henry wat abala pelai luot yang inang ta. Ngim lapat bangin le kat bangimon. Ngilong kim rau ke jong blay. Kibang ban kongo yu blay. Ban le tang ya ke bau blay uong yang iban le. Laya tu bahagia mir jong ka kat sau terik August jong ka snem kat kendai spa sau punyo habala penbena bakari India kala yo ya ka jinglat duit mo ka bangi juraki ya ka kat san terik ubenai August jong manlo snem ya ka Independence Day belaya tu ya ki jingkren ki jong jahawalal niru habula ai ya ka jingkren wong tang namar bangila yo ya ka independent lani ka independence kamut pangila ban kat bangiman Henry wong ngidon menta haka weipat ke constitution. Ngidan haka weipat ke por. Ka bate yangi. Nginomla pangin lekat bangimon. Kalong kumcu rubat kini ki benta. Habala pelai luit yangi. Na hima ka jong soitan. Kambut pangila ban lekat bangimon. Ngin im kat bangimon. Henry ngidan kamban kenmau bangilong kimrao ki jong blay. Bangin le tang yaki ki bau blay uong yangi ban le. Don shibun ki briu ki bangalaya kenduk ki baong ngati ngamla ban sinsyar. Ngamla ban control. La kalong ya kita kijing kwa, ki desire. La kalong ya ka jing dom, ya ka angga. Ki ong ngimla ban sensyar, ngimla ban control. Teng-teng haba kum dom ngi kum pelat be. La ni haba ngi dom ngi kum keren be. Bat ngimla ban sensyar, la kalong ya ka ketin. La haba ngi penpau ya ka jing dom ka jongi. La ni wat ya kita kijing kwa, ki desire, ki bangi don. Ngimla ban control. Ken mau. La ra kalong kum ta. Ngidon kamban ke liya la dia. Ngidon kamban pej ya la dia. Ngidon kamru ban keli ya la dia. Umrau lani kamrau jong no ngilong. Hatu ngilong kimrau ki jong ublay. Ki ban ko ngo tang ya ke ka ba ublay ong yang iban le. Ni ngidang long kimrau ki jong soitan. Ngidang don ke hima ki jong soitan. Ban ko ngo tang ya ki ki ba soitan uong ya nga bat ya pi ban le. Ken mau baka jinglong ke jongi habaro art li ki hima. La ka hima ke jong blay lani ha ka hima ke jong soitan ka jinglong ke jongi ken mau bangilong kimrao ngakot na markata yangi iway pi iway ningkong yala dia bat ya pig bapit ya kani ka program baling ba kani ka Bible study angin yit yala dia ngin examine yala ka jong ka jingim bat bangin keli yala dia kani ka jing keli haduk kani ka janmit umrau jong no ngalong kimrau jong no ngilong yanu ngilang pensobha ka jingim
hatungi pensung hamo yo blay ngile mo ya ka ega bo blay uang yang iban le ne ngile ya ka ega bo soitan uang yang iban le haga jing im ka jongi ka jing yo i ka balai lani ka observation ka balai ka bangila ban yo iling ba jong gini gid khot ka long ba ban don haga hima ka jong blay bat ban long kim rao ki jong blay kata ka long ka bakham yo shibun ki jing mentoy larang ka persang ban bu aga ketien nong way ngila banong to be God's slave lani to be in the kingdom of God is much more beneficial banda na ka hima ka jong blay ban long kim rao ka jong blay kata ka kamdan shibun ki jing mentoy banya ka bangi long kim rao ki jong soitan bat ya katangi shem hagar kot ka ba arfu way ka ba arfu ar bat ka ba arfu lai sha ingangan puli ko magalong ti uso ayu pila yo kitmen kata na kita ki ei ki eru ya ka ba pisno le ran menta na mar ka jingkut jong kita ki ei ki eru kalong ka jingyap ken Henry menta bala pelak no ya pi na ka pop bat bala pen long shakri ya pi how blay pi yo ket yo so jong pi sha ka jingpen kut bat ka ba kut kan long ka jing im bam jukut ken namar ka bainong ka pop kalong ka jingyam Henry ka jingai e ka jong blay kalong ka jing im bam jukut daw Chris Jisu ubau try jongi kini kita kot kia thu yangi ban don ha ka hima ka jong blay lani ban long kim rao ka jong blay yo shibon ka jing mentoy ha ka hima ka jong soitan lani ban long kim rao ka jong soitan ka don tang ka egi ka bajaklia ka egi ka bam khut Henry ka hima ka jong blay ka don ka jing khut ka ba kham sngau tanan bat ka ba kham sngau shir ka iru ngala banong kalong ka ba kut jong ka jing im jongi larang ilong kim rao ka jong blay ning ilong kim rao ki jong soitan ha ka hima ka jong blay ong gani ka khot ka ba arfu ar ha ka hima ka jong blay ka don ka jing im ka ba bam jukut ha ka hima ka jong blay lani larang ilong kim rao ki jong blay ki bala pelat lut na ka pop ka ba kut jong ka jing im jongi ka long bangin yo mat ya ka jing im ka ba bam jukut baru ah bangilong kim rau ki jong blay ka ba kut jong ka jing im jongi ka long ha ka jing suk ka ba bam jukut ha ka ba ya ka jing yam ka nom dan shu ka jing snow si ka nom dan shu ong ka kitab jing ben pau ka long ba arfway ka khat ka ba sau blay un nyat no i ki jing jau mat ki jongi baro ha bangilong kim rau ba ha bangilong ha ka hima ka jong blay ka ba kut ka long bangin yo ya ka jingsuk ka ba bam jukut ngin yo ya ka jingim ka ba bam jukut ngin long junom na junom ringkat lem baru blay ha ka ba ka sosi ka jingyam ka nom dan shu na maru blay un nyat no ya ka jingjau mat jongi Henry larang idang yai don pat ka hima ka jong soitan larang idang yai long kim rau ka jong u larang idang sha te sha kom hau soitan larang idang yai le ya ke haduk ka diga jan me tang ka ba pensong bhayu soitan ka ba kut jong ka jing im ka jongi ka long ha ka jing yap ka ba bam jukut sngap ka khot ka ba arfway ko ong kumno tiu so ayu ba pila yo ket men ka ta na kita ki ru ka ba pisngau le ran men ta na bar ka jing kut jong kita ki ka long ka jing yap ken larang idang long kim rau ki jong soitan ka ba kut jong ka jing im jongi ka di ka jing yap bat ka jingyap ha ka dujok ding ka ba shirkai ong shushu namar ka bainong jong ka pop ha ka khot ka ba arfulai ka ong ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap ka ba kham snong si ka long larang idang yai long kim rao ki jong soitan ka ba kut jong ka jingim ka jongi ka long ha ka jingyap ka ba bam jukut ha ka dujok ding ka ba shirkai ka dujok ka long ka jaka ka ba shirkai namar kalong ka jaka jong ka jing kordit larfi pet aga gospel ka jong Lucas kalunong ka khat riu nadu ka khat ka khat kandai do ka life way ka yathu yangi shapang tu riu spa badu Lazarus hagar khat ka arbu sau jong ka gospel ka jong Lucas kalunong ka khat riu hagar khat ka arbu sau tu riu spa ondo la poi hadu jok uong yo Abraham tu phasi yo Lazarus ba unwi ya ka shin reakti ka jong u hak bat ban penjau hau thli jonga bat uang naman la pen kordit yanga hakani ka jing kordit haga de khot ka arbusan jong ka gospel ka jong Lucas ka nong ba khat riu
Haga dekat ke arpusan u Abraham mau batai ya kajing long kajing kibrio hang ta dujok upenan kam daga ketien kordit. Haga dekat ke arpu pra habau tu rius pa ulas ngotu bau num la syo patnat nya dujok. Uang ngadan sangut ki para jonga. Wat ngam kwa ba makiru ken poi syangene ke jaka jong kajing kordit. Ujisu habau batai syu ya kajing syirkai jong dujok uang ke gospel ke jong Matthews ke nong ba arpusan ke dekat ke life way uang bakalong ke jaka ke bedum haga bagadon ke jing linyar bat ke jing dat penyat ke syirkai. Ujisu uang syu aga gospel ke jong Markus ke nong ba kendai ke dekat ke saubu fra uang ke dujok ke long ke jaka ke badon sanyu bam juyap ke ding ke bam julip. Uyonis haga dole nong Patmos haga jing yo ipau ke jong Uyo iya ke jing kordit jogi brio hang ta dujok. But uang ke kitab jing ben pau ke nong ba arpau ke dekot ke basipau. Uang la pen kordit ya ki bat sngi bat mit. Dan jing kut ya ke jing pen kordit hang ta haga dujok. Kalong ke dujok kalong ke jaka ke basir ke kordit. But larang idang long kim rau ke jong soitan. Larang idang don haga hima ke jong soitan. Ke bakut jong ke jing im jong a jong pi. Kalong haga dujok ting ke basir kai dei na kata daw nga ong bandon na ke hima ke jong blay ban long kim rau ke jong blay ngiyo si bon ke jing mentoy nama ngiyo ya ke jing im ngiyo ya ke jing suk ke babam jukun henry kalong ke baskusi badan si bon ki brio ki beya kran ka pang ke dujok namar kim tip ya ke jing shir kai jong ka la ya tu shpang do tet tona ubade founder jong ke CNN ke cable news network Hashma ya ka baun yap na kata ka jingshitom ka bala ban ya uang ya kini kikentian. I'm looking for dying and going to hell because I know that is where I'm headed. Ngala kmi lenti bangan yap no bat bangan net dujok na madai ta bangan pen kre ban lay. Ngakwa ban pen kan mau ya pi ba pet ya kini ka program. Ndai bangan pen tiang ya pi ka jingshisha jo ka ktien ka jong blay ka hikai yangi baka dujok ka long ka jaka jong ka jingkordit. Hakakot kabala ay kerteng Dante's Inferno. Ya kabala tho daw Dante Alighieri. Ya kabala penkelas ya kaktien pareng daw Reverend H.F. Carey. U Dante walau tho ya kata kakot na kajing mudur ke jong syapang kajing puli jong ya ka Bible bat mudur ya kata kajing syirkai jong kata kadujok. Uong kumni. Uong baha ke entrance jong kadujok. La tho haga signboard ka bahe ba ya kini kikentien abundant hope all ye who enter here lani larang persang ban kala kasi dan jingkermen ya kita ki wandrung syakani ka jaka kabamut pamdan jingkermen ni ki brio hadujok namar baga dujok kalong ka jaka jong ka jingkordit mat kumta larang idang long kim rau ke jong saitan larang idang le tang ya ke ege ke saitan wong yingi ban le larang idang don na ke hima ke jong saitan ka kut jong ke jing im jong ka long ha ke dujok ding ka besur kai ngas no sin ai badang don shibun ki badang sharpen bit au saitan kum ka im kala sharpen bit ka pereden ong ka kitab Genesis ka long ka balai ka khot ka benriu ka im ha ba ka pe yo tau so lan yo tau ding ya ka bau blay ulau adong iki bekimbit ban bam ong ke im haba kala pej ka shem bau long ba itanat yaki kamat usaitan ula pen biet ya ka kala shem kala bam bat ka basosi kalong kala ailang hau lok jong kala ni hau adam ke ika mga kwa ban ong kalong wali sha bau soitan unang pen biet ya ka jing im jong a jong pito tip banda na ka hima ka jong ublay balong kim rau ka jong ublay bande ya ka ika bau ublay ong yangi banle niyo shibun ke jing mentoy ke jing yu ka basaw bat ka bakat du bat ngan penkut hang ni ya ka Bible study ke jing yu ka basaw ka long bahap deng jong kini ki artli ki hima kadon ka kentien IT larang persyang ban bu ka ketien nong we ngila banong in the middle of these two kingdoms there's a word yield Hapdeng jong gini arti lagi himakan gini ketien IT kabangi syam ka dekot ka bakat lai bat kum ju ru ha ka dekot ka bakat kendai ngap ko ong kum ni lem ni wat IT no ya ki dekot met jong pia ka pop kum ki atiar ka jing bam hok Henry to IT no ya la di hau blay kum ki ba la im na ki bayam bat ya ki dekot met jong pia hau blay kum ki atiar ka hok bat ka dekot ka bakat kendai ko ong kum ni
Nga kren ken kum garukom brio namar ka jing tulat ka jong gadok jong pi. Namar kat kum bapila IT no sisi ni gid khot met jong pi kum ki syakri ka bajaklia. Bat ya ka jing baman sya ka manang baman. Kum tati mentatu IT no ya kita gid khot met jong pi kum ki syakri ka hok sya ka jing penkoi. Kapamut ban long kim rao ki jong ublay. Lani ban long kim rao ki jong soitan. Bandon na kahima ke jong ublay. Lani bandon na kahima ke jong soitan. Mday bala tao yung iban long kumta. Kasyong haka jing IT jongi syanungi IT. Don kibriyo haba kila ya kenriang haka jing im haba persyang bani selok iki kiongon le amnu la tao yung iban long kumni. Lani la tao yung iban long kumni. Kiba im maga ba maga di kiba im maki ki jonga di ka persay bat haba keren bat ki haba selok bat ki kiong la tao yung iban long kumni. Nga kwa man pengen mau ya pi. Ya ka ka bau Ecclesiastes uang ka kitab Ecclesiastes ka nong ka ba nyaw ka kot ka ba arpo kunday. Uang tang ka way ngatip. Bau blay utaw hok yaw brio. Henday day brio ubayet bun kiboy. Ublay utaw hok yangi. But day na taka daw habang idon haga hima ka jong ublay lan higa hima ka jong soitan. Day bala tao yangi ban long kumta kadai ka jing IT jong isanungi IT. Larangi IT show blay ngilong kimrao ki jong blay. Larangi IT show soitan ngilong kimrao ki jong soitan. Kasyong haga jing IT ka jongi syanungi IT. Habang nga persyang banpet ya ka nagakitian IT, lan nagakitian yil haga kitian pareng. Katkum ka dictionary ka batay kumni ya ka nagakitian yil. Kung putting yourself in someone disposed. Ngibo yaladi haga jing penyat jong giway. Kata ka ni jingmut jong kaktin yil, ka jong jingmut jong kaktin IT, ngibo yaladi haga jing penyat ka jong blay. But kumta habang ni IT yaladi shu blay kamut ni IT yalaga jong ka jingim, ni syak bau blay un penyat ya ka jingim ka jongi. Ngilong kimrao ka jong blay. Ndray na ni IT show soitan, ni syak yaw soitan, bau un penyat ya ka jingim ka jonga bat ka jong pi. Lesi lak banan na preng jong pi ki balak banong. Tong ngala sung thu menta. Bandan na ka hima ka jong blay ngayo shibun ki jing mentoy. Lesi pilaban kli na nga. Pilaban ong kumnupat ngalaban im ka jing im ka bayay IT yari shu blay. Kenang ngalaban yay longum raw jong blay. Ngalaban yay don na ka hima ka jong blay. Kumnungan yay IT yari shu blay. Upo ling ba jong ginigit kot. Upin kan mau ya ki artili ki AKA ki bangi hapan le. Kabaning kong wong ban IT yari shu blay. Ngini ban lek panapor siya ka jing don kat ka jong blay. Ngidon kam ban IT gini kot met ki jong shu blay. Kumbau pol wong ha kini gini kot. IT ya kini kot met jong pi gini kot ka bakat kendai. Kum ki syakri na ka benta ka hok siya ka jing pen kuit. Kababut pangidon kam ban IT gini kot met ki jongi. IT ki kemat jong yung try siya migi kemat ki jong abang anong pet show iki iki bacak liya. IT ya ka jing mut jing berkat ong try siya migi jing mut jing berkat jong abang anong berkat show iki iki bacak liya. IT ya ki ti ki kejat manginom le show iki iki bacak liya. Bat ni hang tabagan ngilak ban IT la ka jong ka jing im ka jong show play man gesngi. Da ka bangi IT gini kot met ki jong show play. Bangin le tang ya ka ka bakut ong upol ha kini gini kot ka bakat kendai. Kabaarpat ka upol pen gan mau yang ikalong bahaman bang isya pen syoy. Pen gan mau no ila dia. Bang ila depan IT ya ki kemat. Ila depan IT ya ka jing mut jing berkat. Ila depan IT ya ki ti ki jat ki jongi. Ila depan IT ya ka met ki jongi show play. Kumnungin ang le iki bacak liya. Lara kawan ke jing syak pen syoy bapin pet iki bacak liya ong try ngala depan IT ki kemat ki jong asyami. Lara kawan ke jing pen syoy ban berkat iki bacak liya ong try ngala depan IT ki jing bacak berkat jong asyami. Kadi kata ke jing im ka bangila ban IT le show play man gesni man gepor man ka klimat jong ke jing im ka jongi. Tu blay ni rap ublay kerku yang ngaya pi lingba jong ni ka Bible study ha ni ka janmin. Ay kan long ka bor ni kong ingaw ba kren na kan ka por kan long ka bor pi ba pet ya kan ka Bible study kan ka program ma kan ka janmin ba pila ban snow thu ba ka don kam yang nga ka don kam ya pi ba pinyai IT ya la ka jong ka jing im shaw blay man gesni man ka por bangila ban long kim raw ka jong blay ngila ban ka hima ka jong blay na makata ka long ka ba kamyo shibun ka jing mentoy ublay kur ku yangi lingba jong ka Bible study tung independent ha ka jing duai. Nyaingo ya me ablay haga nega janmiet jong nega ski
Namar kani ka por ka bala penyo na ka benta jongi ha ka bangi yo sa chisien pat kalat ban snap ban shashko di ka ketien ka jome. Ngakar pat ya me ko kenrat bayit ba mena pendai ya ko way poi ka ketien. Ya ka bala kren ha ka ni ka jamit. Bahkan yo jaka ki doknut ki mensiam jong kita ka yo snow ya ka ketien ka jome. Kenang banginam long tang kinong snow. Nginong ru kinong le ya ka ketien ka jome. Yarap yang nganing kong. Yarap yang ngi ki mapet yang ka program. Yarap yang ngi way ko kenrat. Be bangila man IT ya di syabe. Oh apdeng jeng ki bon ki jeng pensai. Bon sin ngi liat agi jeng pensai ki jong syaitan re yarap yang ngi ko try be ye. Banginai pen kan mau ya la di man ges ngi nai pen kan mau ya la di man gepor. Bangilong ki jong me bat bangila IT la di syabe. Kenang bangila banong ki brau ki jong me ki balik tang ya ke ba me ma ong yang iban ne shim yang i tang ko mangingi long ken mau ya Good News TV ken mau ki jing tray ki jong ka ken mau ki program ki jong ka baro ki ba pen mi ha ki channel ba ken o banong ke jingker ku na ka benta ki tu baro ki men sim ki ba kodo ki ba pet ya ki program ki jong i snow ya ka bangu map ki pop ki rengkang ki jong i baro na ba kini ngapan ka kerteng ki jong jisu u bolong jo menementa bat shadu ki arta ba ki ba bam jukutru. Amen. Tublein kurku yagi baro nagabenta ke buram ke jong blay. Amen.